Kubor nagaslem jong udongsan Hima. Komsi Bynta ban kintiw ka basketball hapo ka district bat ka Jylla hibaro kaway ka Seng Samla Nongpoh Pyrda mene ka kanti Ïashim ya ka sinjam ban penlong ya ka lempung ilakai balatip kum ka Berchem kop open to all basketball tournament ajar puwe ya ka dik lempung lawan ban Plie patba dau MLA kom sning ba jisan sa kum molong kumukong san ha ka jing dan rengkat jong MGC ka Nongpoh ba balajit rani kinang ilam sinong ka Nongpoh Pyrda lembat kiwi kiri rong ba ya kani kelempung na penlong ha kamadan basketball jaka Nongpoh Pyrda hasajer bat kladan hado khasan tliki kenhon ha kaleng jukshin rang ba nyot tliki kenhon ha kaleng jukin thai kibon ni chimenta na Kylleng Jylla haba phai pat chaka jing khun ha kani singi Plie Pyrda kablai khun ningkong da ka kenhon jaka tlilang academy shillong prisha ya ka jowai balas ha kaleng ikan thai dayo i ba ka jing khun kalong ba kham no shillang na baka tlilang academy kalong ba kham tebet habai ni jor ka jowai balas tikumta ka tlilang academy klala ban pilim no da ka basuk ka jowai balas da san pusau da khat khandai basket hakleng education rang ka jing khun kalong hapdeng ka ribhai police persha ka Nongpoh Pyrda ka jing khun kalong shisha ka be khat na ba baro atli ki kenhon kalong ki patbet ba nakaleng kinong hila ka ru klele shitam ban sei ya la kisap ki phong man ra ka jing job Henry ka jing start ka jing trim joki nong tap ka Nongpoh Pyrda kala penlong ki banyo ka jing job da ka ba penlem noi ka ribhai police da nyopo ar la lupusan basket ka Berchem kop la penurlong ye ka kumne ka ka sngi de lang ba ka jing yatrei lang jong ka Seng Samla snong jong ka snong Nongpoh pelun bro ka we ki ba don mensim ban kentiu hakaliang ka sport hakani ka dong ka thain ka jongi bat kham tam ban ye wer ye khot ya ki we ki prolok Samla ru ki bana ki we pat ki dong ki district bangini wa ban Ïashim Bynta kum balade ban pensaya ngi ya kene ka Berchem kop dengan iba kadai ka kabu ba phi ki khon Samla sheme kani ka platform kani ka platform phila ban bani ka sap ka phong jong lade
Manganga sutu menta ka sports ku banga jukran Kylleng saudong kamdi basungi yakut lek katang hang ne pokan ka basketball court. Menta kala ade ka weight kaliang ma finyo pan kamai kaji. Ka basketball na pipet shawai hui jong ka state ka kio hadu kata. Bang ifuk bahawang ipet pada hakni ka Jylla jongi. Kata ka participation, kata kita kiba don kata ka jing angnut kalong ka kamduna. Barka nget baka ni kan encourage kan I mean same pada giwe begin organize naka por sa por. Data hang niya po constituency haka Jylla ibro ko way. Bat nga sutenat bang ngai ba ki team. Iksenrang lu kidon umba kasan kambil team nakaliang jing dai ka nyaw team. Teka pen ba pi don sisa kata ka jing angnut. Pada piwa ban kiu sakmat ka jing angnut kamde ban sokut tang ni manan pi de ban long nala deswa ngajung nek ba ngajukran Kylleng saudong habi piwa ban ke jung so jong ka jing job haka nu ka Bynta haka umong tang hani ka sport haka nu ka Bynta piwa ban long successful ngang jung nek ngong pi de ban long kita ki break ki ba trishton ki ba minot bar ka ba dong kamdo na bar kha ki nilai pili ka long pi de ban long kita ki break ba dedication na pi don kata ka dedication nala de ban ngajukran ya kan ni content Kylleng saudong ba pi yo ban kai yu so jong ka jing job ban ngat pi ki ba don hang ni bar kha ngat pi nang ya apa pi le kai ki di game pi de ban bu ka ba khmat ka jing buram para player hang ni ka sportsmanship is very important Ikannya kakten bersangkap kadek kakten jongi kiphoy. Apang ngilom ngilang ikideng kise. Ngilom ngilang khamtam lei. Apang ngidon kam ya kajing shai, ngidon kam ya kajing sai. Ngilom ngilang ngithang habdal kajing dum iyo ya kajing shai. Bat habden jong kajing kriat iyo ya kajing sai. Tekumta kajing tmu jong kanaka bersangkap kalong ba. Ngilom ngilang ya borok hoj ki tim ki ba pher ki banuan bani khun ne. Ban pen i ya kata kasap kaphong jong pi hak ba ki khun samla jong kanaka tham jingi kinyo ya ka nuksa ka babha kinuksa ka ba phi phi la kai ba phi pen i na ka ta jong ki ba kan don ru ka jing man toy na ka ban ta jong ki